Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakher dog ying jongpi. Wadlah ki weipat ki benta jong ka sor shelong ki la kenja hijar namar ka jing penjari jong ka sorkar da ka jing kangdam hanrai ka longpat ka ka ba penlengo hadu kata-kata ba hakasnong maulai menta ka sngi ka arpu henreu terik ubna jemmang arajar arpu wei la sakhi ba ka lek kawan bat ka jat ka yang jong jibreu ka la tnemba hadu kata-kata kadadu ba ka la pensyayong hingan ye ki bor pulit bat ye ki bor sensar district. Kakinhun lum kubor jang ka Batesi TV ka balapoi ha maulai stan bos ha kapor kumbakhat arbaji mensngi kalalap baki pulit penyat kali baru magistrate kila bon hadu kata-kata ban bat napang yaki kali saw syaka bat yaki thok ar syaka ki basuyat klem kam klem jam hasurok bat ki ba penkhen yaki kendon bala penjari ke sorkar la sakhiru dagi pautli ki kali kila syadan kuna ha ki pulit namar ka jing pen khen an hanrei la pelet pat tang ye ki kali ke badan ye ka karpas ban let thit dawai bat ban let ki kam ki bakham don kam kerki. Nomor kali itu nomor